Chairman. Ha kaba nyngkong eh, na ka liang ka jong nga bad kumjuh ruh na ki paidbah jong ka Sohra constituency, ngi pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingduh noh ïa une uwei na ki rangbah uba la noh synñiang shibun ha ka imlang ka sahlang bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ba kum ka jylla ngi la nang duh, nang duh ïa ki nongïalam kiba la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ai ka jingshakri ym tang ïa ka constituency kaba ki mihkhmat, hynrei khamtam ïa ka jaitbynriew bad ïa ka state hi baroh kawei. Ha ka jinglap ka jong nga bad ka jingïakynduh ka jong nga kaba long ha i por lehse iba lyngkot, wat la nga la ithuh ïa i Bah Rowell naduh ki snem kiba mynshuwa, bad ba nga kynmaw bha ruh ha ka por ïa kaba nga dang long tang kum u khynnah samla, bad ba nga dang don ha ki seng bhalang kiba pher bapher ha katu ka por. Nga la don bynta ruh ha katu ka por, ha ka snem 1992, ha kaba don ka jingïakhih ban ïa hangne hapoh District Council, ha kaba ka don ka jingkhih ha katu ka por ban wanrah ïa i kum u CEM hangne hapoh District Council. Ha kata ka por u CEM u dei u Late Bah D S Massar, bad da ka jingïakhih jong ki MDC ha kata ka por, namar ba ka don kawei ka issue ha kata ka por kaba la pynkhih ha ïa kane ka nongbah Shillong, ba kata ka dei ka jingïakhih trading license. Ha kaba ma nga ruh nga la long uwei na ki nongïalam ha kata ka por, ba ka la don ruh ka jingkhang wat ïa ka Ïewduh da shi bnai lynter namar halor kane ka issue trading license. Te namar ba lehse ngi jinglap ngi ka por ba ka don ka jingbymbiit bymbiang ha ka rukom pynïaid hangne, te ta ka daw la don ka jingkhih ban bujli u CEM bad dei ha katu ka por ba la jied ïa Bah Rowell kum u CEM, kata ha ka 4 tarik 4, 1992. Nga la ïoh lad ruh ïa ka ban ïadon ryngkat bad i ha ka snem 2013 haduh 2018, por ba nga long kum u MLA, ban ïadon bynta bad i ha ki komiti kiba pher bapher hangtei hapoh Assembly. Don ki komiti kum ka PAC, ka Estimate Committee, bad kiwei ki komiti kiba kyrpang kiba ju don hapoh Assembly, kiba ma i long kum u chairman ka komiti, ba nga ju ïoh lad ïa ka ban ïatrei ryngkat bad i. Ba kumjuh ruh nga la ïoh lad ïa ka ban ïatrei lang bad i ha ka por ba i bat kum u chairman jong ka MIDC, ha kata ka por nga long kum vice chairman, nga ïoh lad ban ïatrei bad i. Bad ha ka jinglap ka jong nga, u long na ki rangbah uba jai jai, u bym ju bun ktien, uba don beit tang ka khmat kaba khuh samkhie. Bad haba nga peit ïa ka political history ka jong i, i la lah ïa ka ban jop naduh ka snem 1972 ter ter. Bad lada phi ñiew hangto, ka la long haduh kumba hynriew term i la lah ban jop kum u MLA. Bad ka long kaei kaei lehse kaba lada ym dei u briew uba ki paidbah ki ïeit, kam long kaba suk ban jop lynter tad hynriew sien. Na kata ka daw nga sngew ban burom ïa une u rangbah ba haduh ki sngi kiba khatduh, wat lada um long shuh u MLA ruh, hynrei nga dang ïohi ïa u ba wat ha ki sngi kiba khatduh, tang kumba ar lane lai taïew, u dang don bynta ha ki jingïalang paidbah ha Mawkyrwat lane hangne ha Shillong, ha kaba un ïa pyrkhat na ka bynta kaba ïadei bad ka jingshakri paidbah. I ngi ba une u rangbah sha u dei u briew ba la aiti ïa lade met bad mynsiem na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah. Bad kumjuh ruh ngi i ba u dei u briew ba lah ban shah, mo, ba lah ban ïashah, ba lah ban, wat lada u mad ha ka jingim ka jong u, lehse ki jingeh kiba u ïakynduh, khamtam ha ka jingïadei bad ki, ha ka, kumba nga ong, ha ka political life ka jong i, ba i mad na kawei ka party sha kawei ka party ruh, long briew uba ïashah. Bad nga i ba ka jingïeit ka jong u khamtam ïa ka constituency bad ïa ka thaiñ hi baroh kawei, ïa kaba u la lah ban wanrah wat ïa ka district hapoh Mawkyrwat kaba ngi tip haduh mynta ka South West Khasi Hills District. Kane ka dei ka achievement, ka dei ka jingtrei shitom ka jong une u rangbah ba la lah ban kyntiew ïa kane ka thaiñ ban wanrah ïa ka kyrdan district. Te ngam don shibun ban kren, hynrei nga pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa ki bahaïing hasem, ïa i kurim jong i, ïa ki khun ki kti ki jong i kiba nga ithuh bha ïa ki ruh personally. Te nga phah ka jingsngewlem bad ngi duwai ïa U Blei ba na ka ïing ka sem jong une u rangbah, lehse kin dang mih ki briew kiban ïanoh synñiang ban ai ka jingshakri ïa ka imlang ka sahlang. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, Mister Chairman. Oh, Mister Chairman Sir, nga ruh nga ïeng kum u nongïalam jong ka liang ïatei ban ïasngewthuh lang bad u nongïalam jong ka ïing, CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka jong ngi. Na ka bynta ki report jong ka liang ïatei, na ka bynta ki paidbah jong ka Mawkhar Pyntang Constituency, ban pynpaw ïa ki kyntien sngewlem halor ka jingkhlad noh, jingduh noh jong ngi uwei na ki rangbah, i Bah Rowell Lyngdoh, ban kwai ha dwar U Blei. Mister Chairman Sir, bad ka ïing baroh kawei kumban pynkynmaw, ngi sngewthuh ïa une u rangbah, ïa ka jinglah ka jong u bad ïa ka kumba la pynpaw na ka liang u nongïalam jong ka ïing, ha kaba wat u la rem ha ka term kaba saw, hynrei ka term kaba saw wan phai biang, ban rem biang ha ka term ba hynriew bad hynñiew, hynrei ka term kaba phra khyndai wan phai biang. Ka long kaei kaei ka jingshisha ba kham ñiar, hooid, ngi don katto katne kiba wan phai biang kum ki nongmihkhmat, lei ba bun kaba la rem kim ju kham wan phai shuh. Ngi sngewthuh u don ka jingshaniah, paidbah nongshong shnong jong ka Mawkyrwat constituency. Hooid, na ka liang jong nga ruh bad une u rangbah nga ïoh ban ïa treikam lang ha u snem 2008, 2013, 2013, 2014 kum u MLA jong ka Mawsynram. U long u briew ba jar jar, u briew ba ka kam ka kren kham jam, kumba pynpaw ruh ka liang u CEM, ba ka South West Khasi Hills District ruh ka dei lehse ha ka stewardship ka jong u, ba ryngkat ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawkyrwat constituency baroh kawei bad kumjuh ruh ka Ranikor. Hooid, ngi sngewthuh ba ka ïing ka sem ka long ka jingduh kaba khraw ïa i kong Millicent Saibon, i khun, la duh noh ïa la u jong u kpa, long ka jingduh ïa ka ïing ka sem, ïa ka kur, ïa ka Mawkyrwat constituency bad ïa ka jylla hi baroh kawei bad ïa ngi ruh ka District Council. Ha kaba u la long CEM jong ka District Council, bad u la noh synñiang na ka bynta ka bha ka miat jong ka Council. Na ka liang jong nga bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawkhar Pyntang, na ka liang ïatei, ngi phah ïa ki kyntien sngewlem sha i kong Saibon, i khun bad ki ksiew baroh, ba U Blei un don ryngkat lem bad ki, bad ba ka mynsiem ka jong u shakri jong U Blei kan ïoh ban shong thait bad U Trai junom. Kita ki long khyndiat ki kyntien jingsngewlem na ka liang jong nga. Khublei shibun. Chairman Sir, nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong ka 25 Mawkyrwat constituency, jong ka KHADC jong ngi, ban pynpaw ïa ka bor sngewlem halor ka jingkhlad noh jong MLA, MDC, CEM barim jong ngi, KHADC, Bah Rowell Lyngdoh. Sir, sngewbha ban ïathuh ïa phi khyndiat namar ba nga represent ïa kata ka constituency kaba i Bah Rowell i la mihkhmat teng ha kine ki 10 snem ba la leit noh. Bad nga sngew ban ong ba nga sngew sarong ban ïeng hangne mynta ban bteng ïa ka kam kaba i Bah Roland i la ïeh noh shadien na ka bynta ka constituency bad ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi lyngkot, nga la ïoh ban ïatreilang bad i. Bad nga la long khun jong i. Ba la ban ong khun ba rit duh la ban ong ka rta. Hynrei ha u snem 2003 nga la ïoh ban ïatreilang bad i. Mynba ngi dang don ka West Khasi Hills District ha ka District Congress Committee kaba nga long member. Bad shibun ki kam la shaniah ïa nga ba ngan leit ban long kum u observer kaba ma i dei president jong ka district ha kito ki snem. Nga la ïoh ban ïatreilang bad i ha kiba bun ki kam, la ha ki long ki kam pynroi, la ha ki long ki kam ka imlang ka sahlang. Kyrpang eh ha 2013 nga ïoh ban long kum u General Secretary jong ka Block Congress Committee bad ma i kum u President jong ka Block Congress Committee. Bad kumba phi tip, u Bah Roland u la mihkhmat ïa ka HSPDP bad hadien kata ïa ka Congress. Bad na ka liang ka jong nga, nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kine ki snem ba nga ïoh ban ïatreilang bad i. Ka long ba nga sngew ban ïathuh hapoh jong ka House ban ñiar ban shem ka jinglong jong u Bah Roland ha ka jingim jong nga ban compare bad kiwei kiwei ki nongïalam, khamtam ha ka kyrdan MLA bad MDC nga lah ban ong. Naduh ba i long MLA i la pyrshang ban wanrah shibun ki kam pynroi khamtam hapoh ka constituency. Katba i long MLA ma i don ki maw tynrai kiba la buh na ka bynta ka constituency ka dong ka thaiñ baroh kawei. Katba i bat kano kano ka department, don beit ka office kaba ma i wanrah. Bad sarong ba haduh mynta ka mawplate kyrteng lane ka name plate kaba la leh lane la open ïa kata ka office kan long beit ha ka kyrteng jong Bah Roland. Ym pat ju don koit kiwei ki kyrteng jong ki office ban don na kiwei pat ki nongïalam. Namar dei tang ki por ba long MLA, Minister Bah Roland, ki office hapoh South West mynta ba burom, ki urlong, ki wan, ki kam pynroi. Sa nga kwah ban ïathuh ïa phi, une u rangbah na ka bynta ka constituency, ka dong ka thaiñ, u la lah ban wanrah ïa ka jingkylla dur. Shuwa ban ïathuh ïa phi sa ba ka ïing ka sem, ba ka area Mawkyrwat, ka shnong Mawkyrwat, ka long ka jaka ba bun ki bym da don ki jingseisoh, bad khamtam ka profile Mawkyrwat namar ba ka don tang ka maw suda. Hynrei na ka jingïohi jngai ka jong i kumno ban wanrah kita ki kam pynroi kiba long ki kam pynroi kiba neh shi junom, kaba ym don mano mano ban lah ban knieh noh ïa kita ki kam pynroi. Ki pateng bynriew jong ka dong ka thaiñ ki ïoh bad ki jied ban bam ïa ki jingmih ba don hapoh ka constituency bad ka dong ka thaiñ, kaba long mynta ka district South West Khasi Hills. I Bah Roland kumba ong kine ki rangbah shakhmat, im da ju kham bun ktien. Ba i long MLA, i long minister, haba leit ban ïakren kino kino ki bynta, im ju kular, im ju ong ei. Hynrei ngi ïohi ïa ka jingwan jong ki kam pynroi na kawei ka por sha kawei pat, bad ïa kata ngi lah ban ïohi ïa ka jingkylla dur jong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Ngi ïohi ïa ka jingtei ka jingkylla dur jong ki shnong ki thaw, ka jingkylla dur jong ki nongshong shnong. La mih shibun, wat pdeng ka jingeh jong ka dong ka thaiñ, la mih shibun ki riewkhraw na ka jinglong nongïalam ka jong i. Ki la lah ban pynlong dak ba kin mih ki IAS, ba kin mih ki doktor, ki engineer, ba kin mih ki riewkhraw pyrkhat, ban mih ki doktor, ki doctorate, ki level bapher bapher, ha ki line bapher bapher. Bad kane ka dei kaei kaei kaba nga sngewsarong ban ïeng hangne na ka liang ka jong ngi, une u rangbah u represent na ka Mawkyrwat constituency na ka district jong Bah Worley. Bad kumjuh ruh ïa ka South West, bad ka West bad ka South West, kaba mynta ngi dang don ka West Khasi Hills District, mynta ngi la don ka district kaba long pioneer, iba pting lynti ban ïoh ïa kane ka district. Hooid, ngi la ïoh ïa ka civil subdivision, hynrei ngi la ïoh pat ïa ka district mynta. Bad tang ha kine ki san snem, phra snem, nga lah ban ong ka jingkylla dur na ka jingwan ka district ka la long sha bneng sha khyndew. Ka jingroi, ka jingdon kiei kiei hapoh ka district ka la long ka jingkyrkhu ïa ka dong ka thaiñ jong ngi. Sir, na ka liang ka jong nga, MDC jong ka Mawkyrwat constituency, ngi pynpaw ïa ka jingsngew bynnud ïa ka jingkhlad noh jong une u rangbah. Namar ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka constituency, ïa ka dong ka thaiñ baroh. Ngi ngeit skhem kum u rangbah ba shakri ïa ka jylla, u la bat shibun ki department. Khamtam minister uba ngim pat ju kham lap ba u don ki kynja jingthohbria lane kynja jingbudnam ba u bat ïa kino kino ki department. Naduh ka por u bat ka Home, ka PWD, PHE, ki major department baroh pat, kaba ngi ïoh ïa kiei kiei ki jingsarong namar une u rangbah u pyndep hok ïa la ka kamram. Bad kam don kano kano ka jingmih kaba sngewsih ha ka por ba ma i bat kum minister in charge ki department. Ka long kaei kaei ka jingduh kaba khraw. Hooid, wat la ki por kiba ngi ïohi ïa u 2018, la ïakhun noh na ka party NPP. Ki la rem. Imat U Blei ruh u tip ïa ka por ïa ka ïa ba ka por na ka bynta jong i. Namar kumba ngi ïohi i dang khlad, i ym lah shuh ban pyndep ruh wat ïa ka term lada i dang dei ban bteng ïa kane ka kam. Hynrei U Blei u la pynïaid beit ïa ki bynta jong ka jingim ka jong i. Bad ngi sngew ban ong ba ngim don shuh kano kano ka jingsahnud. Bad i la pyndep hok ïa la ka duty, ïa la ka kamram kum u briew uba la len lade na ka bynta ka jingim ban shakri ïa ka constituency, ïa ka ri bad ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Namar ngi ïohi pat pdeng ka jingpang te ba la ban ïa katto katne snem, hynrei im kynran dien ban shakri ïa ka constituency bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Te namar kata ngi pynpaw ïa ka jingsngewbynnud, ïa ka jingkhlad ka jong i. Hynrei ngim lah leh ei ïa ka mon ka jong U Blei kaba u la buh beit buh ryntih na ka bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei, bad khamtam ka jingim jong i. Na ka liang ka jong nga nga phah ïa ka jingsngewlem na ka kyrteng jong ka Mawkyrwat constituency, ki briew, ki paidbah, ki shnong jong ka district, sha ki kurim jong i Late Rowell Lyngdoh, ki khun, ki ksiew ki ksa, kiba ha ïing sem baroh, ba ngi ngeit skhem ba U Blei u nang pynlong ka jingim jong ki wat la ki duh noh ïa u paia ba skhem ïa la jong ba ïeit ba thoiñ. Bad khamtam eh U Blei un pynlong ruh ïa ka constituency jong ngi, ïa ka district council jong ngi, ïa ka state ka jylla ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ba U Blei pynlong lem ryngkat ïa ki kam ki jingthmu ki jong ngi, bad ngin long kita ki briew kiba sngewnguh bad ban bud ïa ki jingjia, ïa ka jingleh bha jong ngi, bad tang kita kiba nga kwah ban phah ha kane ka por. Khublei shibun. Mister Chairman, sir, sngewlah khlem da ïashim bynta lang khyndiat, hooid ïadei bad kane ka jingkynmaw burom ïa uwei na ki tallest figures jong ka jylla Meghalaya jong ngi, ba la long shisha u rangbah ba dei ban burom, dei ban kynmaw burom lynter ïa u na ka bynta ki jingïoh synñiang ki jong u ïa ka jylla baroh kawei. Ngi la ïakynduh lang, ma nga bad Bah Rowell, ngi la ïakynduh lang hangne haba i la long MDC naduh u snem craft or imat 89 haduh 91. Te nga ruh nga la don hangne. Te ngi ïapher tang ha ka ïing dorbar. Hynrei ïa la namar kumjuh ki nongmihkhmat ha katu ka por. Namar ma i la long hynriew sien u MLA, nga ba nga long hynriew sien u MDC. Te nga la long arsien pat kum u MLA. Te ngi la ïakynduh hangne ha ka por ba dang long CEM, ngi la ïakynduh. Nga long MDC, nga don sa ka liang opposition. Hynrei ngi ïatrei ryngkat namar ba u dei u briew rangbah. U shisha u briew rangbah, u kat u rangbah, a gentleman to the core. Te sien ba shong Bah Rowell ha ka shuki, te kham ïar ban ïa don kiba kren tohmet lane ban kren kumba ju ïa kren ki por ba mynta, lada dei ban kren. Te dei por Bah Rowell te u dei briew shisha ba pynjai ha rangbah ba don burom bad bym ju pyrkhat pat ïa kine ki kam ban ong party utu, party utu, utu, hooid. Wat lada ngi hapoh Mawkyrwat ngi la dep uwei u paralok, ngi ïaknieh ha barabor ha ka MDC bad ka MLA, Bah Bires. Mo, hynrei im ju don kata ka rukom pyrkhat ban ong ba phi na kawei ka party, ngi na kawei ka party, em. Dei shisha u rangbah ba kat u rangbah shisha. Ngi la ïakynduh lang pat ruh ha u snem 2008 haduh 13 ha ka sorkar. Ngi la ïadon lang hapoh ka government. Nga ruh nga long deputy CM, deputy CM, deputy chief minister. Bah Rowell ruh long deputy chief minister ha katu ka por. 2008, 2013 hapoh Doctor Mukul, mynta shuwa Doctor Mukul la wan Bah Lapang shi katu kane bnai, ba kumta. Te hangtu ngi la ïa kham sah, kham slem. Ma nga bad Bah Rowell, kumba saw snem, saw snem duna, ngi la ïa long deputy chief minister lang. Bad ka jingtynnat bad ba sngewtynnat, ym dei tang ba i tynnat, hynrei sngewtynnat ban ïatreikam lang bad i. Ba i dei shisha u briew ba pynjai, u briew ba don ka nongrim, ba peit ïa ka nongrim, ba peit ïa ka hok. U rangbah ba kat u rangbah shisha. I don ha kawei ka seng, nga nga don ha kawei ka seng. Hynrei ngi ju ïakynduh baroh. Ngi ju ïasyllok ruh. Ngi ju ïasyllok ruh halor kine kitai. Teng teng ngi la wan ong sha nga, nga leh teng teng leh kren sha i. Kumno kane, kumno katai bad kumta kumta. Sngewtynnat ha ban ïakren, ban ïa don ba u rangbah uba kam, ba kum Bah Rowell Nongrang. Ka long sha ka jingduh ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, haba ki khlad noh lane ki shongthait noh ki rangbah kiba kum kito. Ym dei eh tang na ka jong ka South West Khasi Hills lane jong ka Mawkyrwat constituency, hynrei nga tharai ka jylla baroh kawei, ka ri, ka jaitbynriew jong ngi ka duh ïa ki rangbah kiba kum kito, ka long ka jingduh kaba khraw. Rangbah ba dei ban sah kynmaw, rangbah ba dei ban sien syntiew, lane ban ïa burom ïa u na ka bynta ki kam jong u bad ki jingnoh synñiang jong u ha kaba ïadei bad ka jingkyntiew ïa kane ka jylla jong ngi kumba ka long. Nga la leit ha katu ka sngi kaba ngi pyndep ïa ka met jong i, te ha Lungpngah nga la poi hangto, la kynduh ïa ki bahaïing ki basem namar la ïadon ruh ka jingïadei ha ka shongkha shongman. La ïadon ruh ka jingïadei, kham ïadon ruh shuh ba ïadon ka jingïadei ha ka shongkha shongman ruh. Te la long sha kaei kaba ym poi pyrkhat, namar ym pat dei ban pyrkhat. Ka rta ka dang biang. Ym pat dei ïa ka rangbah ba poi shaduh kata ka rta ban leit noh. Dang biang. Rangbah ba dang don ïa ki 80 khlieh tam. Ba dei eh briew ba rangbah. Te dang dei ban khlad, dang dei ka jingkhlad bad ka jingkha ka dei ka mon jong u Kynrad. Hynrei ngi shu pynpaw hangne na ka liang jong nga, na ka bynta baroh hi, ba phi kiba ïadon ka jingïadei, kiba kynmaw, kiba ïakynduh bad kiwei kiba tip shaphang u rangbah, ba ngi long ka, ka long ka jingduh kaba khraw, khamtam ïa ngi ruh hangne ha council, namar u la don ki mat kti jong ngi kum u CEM. Nga don, nga long CEM hangne, nga long CEM hangne ma nga shisnem duna, ma nga shisnem duna. Bah Rowell ruh shisnem duna i long CEM. Ba ngi ïa trei hok, imat teng teng poi jingeh ruh. Ba ïa trei hok teng teng poi jingeh. Ngi la nga ruh tang shisnem duna, Bah Rowell ruh tang shisnem duna. Hynrei lei, hynrei ngi la don ka bynta la jong la jong bad, khamtam ma i, ba la leit noh, i la don shibun ka bynta jong i kaba dei ban sah kynmaw. Te nga ruh nga kyrpad ïa ka ïing ka sem ban ïai kynmaw ïa u bad nga duwai ha U Blei Trai Kynrad ban ai ïa i ka jaka kaba kyrpang ha ka hima ka jong u. Khublei shibun. Kynmaw shuh ba ïa kyrpang member ïa leit shimit ba dang jingsalem ïa ka jingim. Khublei shibun.